Kersan Menteri Kemakhalaya ubah AL-Hack ya kajing tokit jong ke CBI halor ke kes jong raja pat ke sonam. Kajing ja jong kinong jong kai perthei hasora pat kajing yap kaba suba jong tengah jongka kadang beteng ban penmi jing Hamekhalaya. Hakaba Menteri Bamarwe jong ke BJP jong ke Jala Alexander lalu Hex penpau ya kajing kersan ya kajing tokit jong ke Central Bureau of Investigation kumbala dawa daki bahaying jong ubala syak penyam. Kita ki arngot ki belatip kerteng kumuraja rakhuan si bat ke tengah jong ke sonam rakhuan si kilawan poi Hamekhalaya naka benta ke honeymoon jongki aka arpo tarik jong penaime bat kila jar ngai no hadin lais ngi kat bagi dang le jungo ya ka thain sora chera punji ka ba itnat bha ka ba dei ka jaka jungo kai perthei ka ba ponam haka is ka sihil district haka a tarik jong penai jun la sei ka mediap jong raja ka bala put na ka thliu ka ba chliu bha ajan ka we saudang parking lot hariat arliang hadin bala yo I daki drone jong ki pulin ki bor ba dei pech ki badon kti haka te ka kam kila menjuri ke jingwat ya ka sonam kabrang ja hadu menta ki kan hun ki bakan thop ki pulit ke Meghalaya ki NDRF ki nong tremon sngobha na ka thain bat ki nong songsnong ki panon kam de ki drone ki nong kiulum bat ki bru ki babun panwan ya ka te ka jingja uba AL-Hack uba dei pech ya ki tenat animal husbandry pat fisheries ulayat ho akinong tho khubor haka singi sajan bakam don kano-kano kacing persya na Menteri rang ba kajalau ukon rat ke sangma hakabede bat kacing la bandon kacing tokit da ke CBI ula kedau bakum kane kacing tokit kan ya dei bat kacing dawa jong kaying kesem bat kala banwan ra ya kacing syai bat ka hok kalong ying jong raja ka bamat ya kate kacing ja ka suba bakadon kacing le boman ukoben rakhuan si ubakan taj bakane kadai ka bakhampalat bane kacing yap basu jaring khan lai tho bagi tiar simet jong raja kan tho be kacing dang siar bat ka pla pisa jong kilaja kawaj bat ka renkun kapala ngat snam kapala lap hajan kamet yap kapala penmi ya kacing keno ba udai ubala syak penyap haki breu ukoben ulapan pau biang ya kacing khot jong ya kacing tokit jong ke CBI da ka baong nginget bakane kam dei tang ka jingja accident ki marko do jo men jonga kilaja bat ngis ngos kham bakane ka don kam ya ka jing tokit ka ba piang